sempat ai ko ble pi baro i pi we ha kerteng ke batiang ba ka beren bo jong tra no be jengi uji sekres kajing pusan ha kan step ngan sedang da ka we kajing itu khana ngat ba kan kajing itu khana ka berit kan nyalam bat kan ai men sim yangi ha shwa bangin sedang ya kan ke singi jongi kata kajing itu khana ka longkum ni kadon ka we ka long keme ka blakam no karta kadon artali ki khiura jongka we khiura ulong babha ubaitanan hende we pat khiura udan jingpai khendiat hai ibenta jong o hende long bakani ka long kami ka julet bantong baka jura na ka jakara shayeng bat kumta ka jule man kasinge utau khiu ubabit ubabiang uju iben bar khi ben ya utau khiu ubadan ijing mong khendiat ijing pei khendiat nama uong ba nga ha bala pendap semam ya nga long bit kumtu bat ngara ya kata ka shidut banda poi shayeng henry mame pat melong ukhiu ubadan ka jing peithlio namar kata ha ka kenra jungi kara meju pen haj bat pen sep no ya kata ka shak khando namar ha bala poi hayeng ka kadan tang shitrai bat kam judap satya di ong lesi melong ka jing ban ben ya kan ka try ka bujtong yangi di uni ukhiu ubala pe ujudan ka jing sngo mong ba ka jing sosi ya kata ka jing ong hoi kalong ka bashisha nama ulong shisha ubala pe hende uling ngopat wat haba shimlong ukhiu ubapura ani ukhiu ubaba te balai ka kenrat ka yai penon kam ya kaset long ka jing keli ya man kapol hende man kasi kara baru artali mantong ya ko bat kawan ra shaye te hakoi ka singi uni ukhiu ula keli ya kata ka kenrat uang ko kenrat haba pipet yang ba je utei we ukhiu ngidan ka jing apher utei ulong bobet ubabiang bat haba pira pipendap uan ra betik ya katu ka pitong bat pendap hendrai ngapat haba pitong yang shidap hendai kat bana poi hayeng kadan stang shiteng namar ka ka bala jaw no na kan ka jing pe jonga plashu pensep hang ni hapo linti singkin di bali him berat no yang naman ngamlong ubadan kam hendai ngalong tang jing ban khia ye pi kata ka kenrat ka hoot ka ba pi kalong ka bedai hendai pila pet bah lenti katu ka lenti ka bangiyat man kasingi hakin riang jong ka don ayu kidan kisentiyo ki ba itanan ko ngatip ba pilong kyu ba pe hendai habang ara ye pi katu ka ka ba mi no na katu ka jing pe na kyu kala katu ka ka bala hot no kam simla hot chini sta hendai kala hot ha katu ka khando bat kala ai ye kitu ki sambai sentiyo bat kum ta kitu ki senti ki ai sei bat ki ai phu ki ai plung na kapor ko mentala kat nosnem amne ta mga yo e ko na pi hendrai nga yo ban khat ik sentiyo ki basma obi ba ki ba itanat namar ka jingarap jong pi ba pila ai ya kitu ki sentiyo ki badan hang tu halente ka jingpusan jangi hakani ka step kalong ya kata ka benta ya ka bangila ban syam na ka shiti she kinong galatia kalenong ka baningkong ka dekat ka bakatsan ka baong kumni hendrai haba ublei ulas ngobha ubala pen kentang yang na do ka kpo ka kemi jonga bat ula khot yang da ka ji ai jong chushu ngiken mau ya ka jing rai sam ka bashi spa lai khandai ka khot ka bakat saw ka ong da ba mila thau iting bat phela yang ublei ula thau yang bat ya pi bat haba ula pen wan yang ni shakani ka perthai ngim shim la long suda kom tu hendrai ula don ka jing thmu na ka benta jonga bat jong pi kan ka purpose ka ba ublei ula bu yang bat ya pi hang ni namar kata ngidei kita ki jing thau ki bakar pang jong ula thau ngi hakanu ka rukom hakanu ka jinglong hakarenyeng haka dor kadar hendai haba ublei uthau ngi iwei nangi long ki jing thau ki bakar pang jong blei hoot teng ki wan ki jing ki jing kendu ki jing telot bat kini ki jing telot ki jongi ki pen rem yangi ki jing duna ki jongi ki pen long yangi bangin khnyom yeladi bat ru ngin persyang banyan nujor yeladi bat ki wai le si habang ya kendu ye ki jing duna ki jing telot ani ki failures buan sing siong balai ka jaya ngakom ni ngam long ubadai ngam long ka badai ngam la ti kom ki wei pet kita gi long kom ta ki byang kom ta hendengan ong ye pi la thau yangi ha ka jing phala ka jong play ha ka nu ka rukom hendai la thau phala yangi na ka benta ban pendan kam
nakabenta ka buram ke jong belai. Kijing ya kendu ke jongi, ki failures ke jongi. Manukin bam bakla, manukin bam telat, manukin bam syarem. Baro, namangim day te ki bajanay, ngilitang kijing tao te ki jong belai, day tang ublay u bajanay. Henry, bunsin, ngishet petang ya kijing duna ke jongi. Lada gilong kijing duna ya ladi, ni kijing duna jong kiway. Ngim jukin mau ba ngi de ki brio. But ngi don kam ya ublay ban penjanay ngi. Naladi ngim lati ban le. Naladi ngim long janay. Manu boong mangingi long janay. Manu boong mangingam ya kendu ya kijing duna. Ngi ya kendu ya kijing duna. Ngi ya kendu ya kijing ya syam ki jongi. Henday de hang taken. Bala penkesan yangi. De hang taken balayalam yangi bangin pai si ublay. Kaketing ke jong ublay. Ha kasiti ba ar kinong korin. Kalenong ka bakhat ar. Kadekot ka ba sipaw ko ong. Nado kadekot ka ba kendai sipaw ko ong. Da ka ba kemen namar katangan kamle tau burom ha kijing tlot jonga. Kenang baka bor ukres kanya syong sa hanga. Da ba kumtang ngas ngob ha kijing tlot, ha kijing le ben, ha kijing kerdu, ha kijing be ben, ha ki sipa na kabenta ukres. Namar habang ngas ngob tlot hang taken ngalong ubaklan. Day namar habang itelot. Day habang yakin du ikijing telot, ikijing duna, ikijing syarem. Day hang taken bangiwa tiyo ublay. But haba ublay u kumangalaong mane. Ulabu yang ihakan ka percay. Bangin long kijing kerkuru. Tang yaladi. Henry nakabentaru kiway. Kasi tici kinong Galatia kalinong abaningkong kapakasan ko ubalapan kentang yang nga na do kakapok akimi jonga. But ubala kot yang nga da kajing IA. Jongo. Lapan kentang tiyangi. Nado ka kepo kami jongi. Bat ngilong ki jingyo kenti ki jong play. Nama kata ka don ka purpose ka jong play. Habang iwan siya kanay ka pertay. Ngim di ban pa ki jing tuna ki jing tulat. Hene hapdeng kita ki jing tulat ba ki jing tuna. Hang taken. Ngin pendan kam hok. Bakan long penban ka jing kerku. Bat kan long penban na ka benta ka buram ublay. Henday bunsin ngi perkat ka jing tuna. Ngi sngo kata ka jing sngo le ran ki jongi. Ka jing long inferior po jongi. Henday kita baro ngire ban penkiar nangi. Ngire ban perkat bangi don ya ublay ubanya lam lenti yangi. Hang nungi don. Ka eka laway jongi. Ka eka kam ki jongi. Ka eka jing em ki jongi. Ka eka capability jongi. Kita baro ngin syanya ha ka jing alam ki jong play. Wala da bunsing ngisya kedokti, ngisya penrem, kapercay kaken tho engi, kapercay ka kedokti kijing tlot kijongi. Henday ngabat piye nadu mentahi, ngin yang jat bangin ong day hagi ni kijing tlot ken. Bangin le ek bakraw nakabenta ka puram kijong blay. Bat ublay un penchat bor yangi. Ha kijing tlot kijongi. Bangila man le ek baro. How tabala penchat boringi. Ngim day ban bu bunsinya kijing kumulong uni ukyu ulayo kita kijing dunay kijing Ikin magi kun Israel haba kimit nari Egypt ban le syakari ka ba ublay wala kulariki. Kira itang kijing akamat. Ki itang kata duriaw ka ba kimla ban le Hena ki klet ba udon uway ubala. Wat ban kat ya ka duriaw ban penlong ka lentiyat ka ba jam nam ta jongki. Ngiru bonsing ibu kijing akamat jongi. Nama katang yo itang kijing ba kijing duna. Hena ngi day ban kin mau. Ba udon uway. Ubala ban penlong kita kijing duna jongi. Ka jing kerku. Nakabantay ladi. Nakabantay ki way. Bat kam tam nakabantay ka buram ublay. Ngingit skam bagin kikintin ki balingkot. Kinyarap bagin ayman sim yangi. Bangin num sngaw. Nginam sngaw rem ladi. Ha kijing duna jongi. Nginam kuso kuslay. Kita kijing sngaw rem. Kijing kuslay. Kijing sotlat. Kinam kang lenti yangi. Bangin jam siya parang. Bat kam tam bangin tray kakam ke jong ublay. Bangin syakri ublay. Met bat man sim. Ha kanu ka benta. Ka ba ublay ula po yangi. Tungin niya pendam ke jing duay. Ablay ukpa jong yu bahabaneng sa hisen pat ngiwan hakamat ka ket ke jing isnay jongmi. Hakamat ka buram ke jongmi. Ban aingu imi try. Ba mela tau pala. Yangi iway pa iway. Mela pelong yangi kumni kummangilong. De nama ke jing pa ke jing isnay ke jongmi. Try mela bu bentay yangi iway pa iway imen sim bakodor. Hakani ka slapert hay. Bangila ban pendap iki kamram ke jongi. Bat kam tam ku jisu ba Bangin pendap ya kata ka ba mela bu bentay yangi. Hakanu ka kam. Hakanu ka jing try. Hakanu ka benta
ka bangile ngin ken mau ma medonye ka purpose nam ta jongi medonye ka jing thmu ka ba kordon na kam ta jongi ko kunrat bangin long ka jing kurkhu na ka pataki wai bat men pendan kam yengir ko kunrat na ka benta ka burom jongi wat sha ngi ko jisu be ba ki jing tot ki jing duna ki jing so barok ken wan ba ken khanglat ngi ko kunrat bangin tur sha prang man pendap ki kamram ki jongi bat kham tam bakin long ki jing khanglat ko kunrat bangin trai ka kam ka jongi hede kita barok kemla ban le namangi donya me ko trai bolong ublei u bakra bor pen bor men wenging kita shi sendan ko kunrat hede ben pen iyangi kalat bakalenti bang hap deng ke jing plot ke jongi hene hangta ko kunrat ngine shakri me naduk basdang haduk bakut ke jing em ke jongi shimya ka po badang sa trai ya rap engi ko kunrat iwe resident hani ka po gidan ke jing snow gidan kiba snow tlot akamen sim ke jongi kiba snow le ran ko kunrat ke jing em ke jongi kiba snow ko trai ke jing itang ke jing duna ko kunrat hene ka ni ka khlep mat bakan ka khubor kanya rabban aiman semi ki ko kunal bakinam sngo kumta hende ken phai ken petang shami bakin wat ka bor jong min ma me long u blai u ba menen menta ba shidu ibam jukut me long u blai baki kular ki jong me ki long hoi ba amen men christian boring ngi men yalam yangi bat ngin so thu e ka jing kordor ka jing em ba mel ai hangi khnang banginang la ban jam sha parang ban pendap iki sngi ki jing em ki jong ki kunal da ka bangi shakri ka kerteng ka em jong mi ha ka no ko rukam hende bangin pendon buram me batang me hi ka buram ka jingo ngi ashmi hakateng jisu ngi pan amen